Hendin kesngi kesantarik unailar arhajar arpusan ke HYC nong po circle hadian ke jingyo jingtep ling baki para dekot keseng halor ke jingyo rungtu kimender sepok ke jalla ke balapen isan kemat iki dekot keseng habala persang ban pensange hanong po hendrei kini kikali ke bala persang ban pet kerat habala be thong lalap ikini ki beriu hakasnong samlem habala pet benya iki kot kisla lalap baki dan tangkat tu kan ki babiang ki labor certificate ki bathmuru palet balash ki cement factory shi is jante hill pat ki wei pat ki prangut kim shebladan ki labor certificate hendrei ki dan tang ke receive ni ka acknowledgement slip kum ta ka seng kala maham bakim la bandrung klem da penbiang shwa ya ki kot ki badan kam pat nakaliang ka seng kala IT ru shaki pulet ka sning police station banle ya ka badan kam ngitip saya dan bikin rusam kapo. Oh, kita bikin rusam kapo ya kata. Ngitip saya kata kita bikin rusam kapo. Dai na kata ngiduk ya ngiduk dem dia dah nak jingong persep itu mana par. Pihapan ai ke juga bilang nama tilam baka jela me kalia ka Kariboy district tadi ka gateway ta. Ka Jakarung jom Itu bener ngala dep ong Eh, ba. ngas Ngas tu eh. Kita kata ngas tu eh kita. Duduk bener ngai. Beli struktural. Komersial suah di persang minyak tulis Ya komersial suaranya atau dia karsa tang tu el kalong.พี่ได้เว้ยนะคิดไรบาร์ทัวริสต์บไดpara mangim dai te nang nei skmat ka ai ka bangi kwa ban kli phi ka long bang haba phi yo eki passenger ki bukum gine kan khamhai phi sibun ba phin simswa ka pisa nastan kumale wi kali te habi de bat kan ne pile kumna ba philap poi kina dong ne ba kwa ban ba phin jawab ching te Ngamdan ba duna kot. Tahu we. Tahu we ba duna. Ada ujian ni. Don perlu ke ba duna don ba kamla biang habari politik pelai nang te ngiru nyap kit. Bambiang ko ru usna te. Video ini ya. Orang ini. Bentar ya. Malam Amnazal ni. तो आप लोग लोअर राशन तो नहीं मिला ना तो बस्ती का है आप लोग Go Gorpata. कहाँ में Gorpata में. मेरा नाम जो इधर आए आप लोग लोअर राशन मिलेगा ना क्या तुम लोग नहीं सर मतलब मैं काम नहीं करता ऐसा घूमने का जा रहा ये सब लोग उधर जाएगा ना जी सर तो आप लोग लोअर राशन मिलेगा ना क्या लोअर राशन मिला नहीं जी सर्विस से भी मिला ओरिजिनल निकलेगा। जो कल स्लिप करो फिर कहाँ होगा बोला 10 दिन में निकलेगा ओरिजिनल। बिना कागज कहाँ होगा काम कर रहा था Ito hagan ka sngi ma mata ka sngi nakaliang jongi ka HYC bata gawin ni crossing balang ka HN YM napo ka napo circle bat ngiro na ka HYC napo circle hadin bangila yo jingtep bakiran ka kato ni tli kikali turis kiba ya limba kan ka surok national highway kiba ki para tukhat jungi kila isuba ba kadon jingkit ya kini ki breo kiba dan jing suba te hadin bagini ki parlok sing balang kila persang ban pensange henry kila pet hadin bakila ya be kila pa kan ka snong samlem te onda haba kila lap hakte ka jaka kila phone ki number yang aru number ni kila phone engka bagini ki pratukhat jongka SNYM kila phone kila kontak ba kila yo bat itaki barjelah kiba la isuba kibangi suba ba ilese kila bandai ruwat kimandari kibadon jingtmo banlik bantrai sha is jangkia lan shakti ki factory cement brand shakelang ki banta jongka jangkia hills te hadin bangila check ki kot kisla ki jongki ngilap ba kidon kibana pedeng jongki kibala don yang ka labor certificate napo ka labor department kat kumki kendon mah te yakitu ngilap ha bakin lek
Dan Henry kidan ro napling jungki kiba kimpat yo setia ya kene ka labor certificate ki dang tang ya ka receipt mah tang ya ka receipt de hal ade halor ka benta ka pelong ingi ya kini ki prangut ba ngin penpai biang ya ki syaka jela lane syaka jaka ka ba kiwan te hadin ngi layo ban penpai no ya kini ki ba lawan mat ngila IT ru ya kini ki prangut ki ba embiang ki kot kisla syaka umsning police station bada ki pulit hakane ka police station umsning kilale ya badan kam kaba kila cek ya ki kot kisla buat ngila IT ya ki kilale ya ka badan kam te kajing wan jungi ka pelongi bangin wan hakane ka tanat apo umsning police station ru kari sibanta mau kajing khot jong usar kurun Islam badi sar suciang badi osi jong ka umsning banyak diskus hak wede bat kini ki boro kijing yarung konsep ki breu ke nabar ni so tanat shibon kum ka seng mo wat ki breu jong ka an ki wat ki breu jong ka an ki ayak ti gamon ti yang mala ni ki pen i yang i ya ki ya ka jing ban yada nam ta kini ki jigong konsep jong kini ki breu ki ba nabar jong ka jela ki ba man la ka sngi hoi ka di sya ka ba ki bangila sakhi om tang mangi ki seng balang hande ki we ru seng balang nakapor sya kapor ki bat ya kini ki breu ki nabar ngimtep hakano korkom ki bandrong sya kini ki jaka ki jonge bat ngi da kunturu ya ka infiltration checket bahkan da check ba kamta mi kini ki breu ki ba ombyang ki kot islam na ki ba idon jing suba namar ban syupriang tang habaladan ka slip long tick ko ba apply license habayo tang ya ka L nya no ka truck te ngim sut nak sibon ya kana namar ba kidang tang ya ka tu ka absolan men slip na itu ka receipt te ngim la ban priang ki kumta kide ban penbiang ikut islabat ki ba wanra ro kide ban sim ya kle kubjo ro kitrai ki ban le ya ka kam dan ki ban le trai likta ha ki jaga ki ba ki thumu ban le ki ro ki dan kam man sim ya ka kle ban priang ka isla haswa ban nomor ngi shifting hadu kata nomor kumbalong kari boy district kadai ka kalenti mandrung sya ka jela meghalaya kumta lada ngi kum ki khun samla jong ka jai benreu lada ngimi syakmat ban yada ya ka snong ka thau ya kari ba jai benreu dei mana ban yada ka kamram kadai ka jonga jongi jong barok lang ban yada lada dei na kisnong ka thau lada dei ki khun samla ni parok sing balang bat kiwi indon kam ban yada namar ngila i ma sisa ngila i serkai sisa ya kana ka jingrong ka jeng breu nabar kumta ngi ya kaseng akaliang ka chuaisi kanom sange om tang hane pori boy henre hakeleng saudong jong hari kisi jengja man kasngi ni ngi khenrai kini mender ki ba idon jing suba ma lani ki ba ki suba leng ba kan ka SLO lani ka sila pelang operation nakaliang jong ka seng ka HYC am ka jing khot jong ki pulit na po kan ka police station kadai be na kadai be na ta ka tu jing ya bat mangi ki kot kisla kum tu